ai jingsneng U Blei da ka eriong kaba jur, u slap uba jur haduh katta katta ha ka bynta jong ka Amerika, ha kaba ki briew ki la hap ban ïaid la ka ïaid hapdeng ka umbah kaba la shlei hapoh shnong, namar ba kim ïoh shuh ki jaka ïaid. Bad kane ka um ka la tuid kumba tuid ka um ha wah bad ka la sar lut ïa ki jaboh jabain bad ïa ki jingdon jingem jong ki briew hapoh Amerika. Ba wat ïa ki kali ruh ka la lah ban rong kane ka um. Peit ka jingima jong kane ka um kaba la ishyrkhei sat haduh katta katta, kaba la heh bad kaba la sar lut ïa kaei kaei kaba don ha ki lynti ki syngkien, ha kaba ki dieng ki siej bad ki ïing kiba rit ba ria ki la kyllon lut. Namar ka jingheh jong kane ka um ka la bam lut bad ka la rah lut sha kylleng ka jaka kat kaba ka poi kane ka um. Ka long kaba isangsot shisha haduh katta katta ha kaba kane ka um ka la rong lut ïa ka jingdon jingem jong ki paidbah. Ha shnong ha thaw ka jingheh jong kane ka um ka la tap lut lian ha kaba ki briew ki la hap ban ïaid la ka ïaid ha kane ka jingheh jong kane ka um. Ka long shisha kaba ym lah ban mutdur ha kaba kane ka um ka la wan ban tap lep ïa ka ri ka Amerika ha ki bynta jong ka kiba don sha ki jaka nongkyndong. Peit ba wat ïa ki jakhlia, ki dieng ki siej ruh ki la kyllon lut namar ka jingheh jong kane ka um. Ba wat ki surok ki la pra, ki kali ruh ki la shah rong bad ki la neh kylleng kylleng ki jaka kat ba poi ei. Namar ba ki briew kim nud shuh ban leit start ïa ki kali lane ban leit pynkynriah ïa ki namar ka jingheh jong ka um. Bad ïa kane ka video ruh la ïoh ring hi da ki briew nong Amerika bad ki la pyllait ha social media bad kane ka la long viral bha mynta hapoh social media. Peit bad sakhi lade da la ki jong ki khmat kaei kaba jia ïa ka ri Amerika hynnin ka sngi ha kaba ka eriong bad u slap ba jur la ther tyngeh ïa ka.